Jika ban ai security ban ai kejing sengan yada yang iki try meluk ayada pan ban iki way da ka ba peniang hang tu di security borok 24/7 borok shisngi borok CTO borok shibanai bat daki senem kumbangi yo i bat ngi sakhi barok ki pajba ki angnut sisa ya ka sarkar bakin penkendre no ya ki khar motor basa hapot tham yau mulong bat habangi i hapot social media ngi i ba ka sarkar ka penkendre tang hapot social media Handai bangi yat ngi yang halenti singkin lengba ka tham yau mulong bat ka jing sakut blok choki kali ru ka jing kim jong ka lenti yat ru ka la isir kai te handai ngi i pat ba ka sarkar ka penkendre man ka por ya kita ki khar motor badon hang tai pot tham yau mulong handai ngi i pat ba kiju ki dur khmat kiju ki breu kiju ki jing bun breu ki dang sak kumju ke ai bidon ban ong halor kan ni ka bentah hoi pi kalong very insulting gani ke jingle jong sarkar kan nganga dei utrai jong tai constituency ka baki wan rung ga yeng jong aki khlam kun jok tian mo kani ka pan pau ba kalon ki ichlendet ki chule male kata boong iba perstu ni dak baburom ipanong kam ka content political drama kani hi kan sa reflect one fine day kata political drama manu balik drama tenrei habang ong tang yang aru kum MLA ru jong local balai kim nod bakin tap bakin bo lang po committee natib yo kitip yo bagitiang yo atip ki jing sha baro na mo tendai ka basusi ka ba ngakwa ba kita ki parlok po thamator ken sothu yak jing sha amarngi kum ki trai muluk ngim kwa ban le da ka bor ni kwa tang ni koi bakin sothu jing sha ba kitu ba shong ki basa to ka jaka kamlong hygienic mo kamlong khoi kamlong suba ba kan kata ya ka kanun ka health hazard ka ba imo ka majur na ka banta jong pi ki ba shong basa tu henry ngong ande we par we mali uban ningkong do uban nom sha ip ban bakin le ben ma pide ki brio ki bala shakri ki mi pa temen jongi pilaya trei gitu ki kam men ba 4 don ka sanitation 4 don no ban trei wor khasi jongi ru ngidap da jing songu bangilong ki bayai sha le lo ta nongrim tebat ka jing kwa ka jongi ban pen kerja ya pi na ka tu ka jaka sakawai pakajaka di kamram jong government ka de ban pen i da seriousness mo barah juga por kalong ba pi hangtai ki don bun ki on towards incident baki ong mo ki jingja ki ba sniu ki ba sherkai ki por balik bat ki por ki ba mentaru dengan ngit scam ru ba kanir ba dega government ka political will ka de bandon bat ki tu ki brio ki badon hang turu da ki e ya ka jingsuk ki e ya kata ka jing kala ki de ban ya corporate lang bat ka government mo wala government kam simla itu ngam simla bu po ka hapo ka committee ru Henry ngakwa perken mau ka datang ni ka wei ka badon ka meeting ka blakot do chief minister haw arjar khat phra po porang lo ka jeki blakot e baro ki all political party ka ba ki baro ki ai jemut ki ai ki opinions ki suggestion ki jongki Henry ngang om dong kam shu banai opinion suggestion nomor kanila pateng ka jing dawan pen kerja ai ki ka jing community jongki pai ba ka constituency bat jong jela bat ka dei nomor ba ka don hapo ka donut ka kolong senam jong ka shalong tebar kajing kapnya ka bajur ba menta ka bal khatap lagi duk kisuk ki red kiria bat kham tam ki VIP kum yangi ki amali nginda pen pa tang ka sound VIP du kira kriya lut ngi ti na tadau mengim sotu kanu kajing e jo ki ba jadi lor ta nong rim ka bang akuan pen chai kalong ba kajing thmu jong ka hata ka meeting ka bang ngala keren persya ngonga ngam don ni ban community te ki assurances jong ka government lani nganum community ru ya kaban ai ta ki suggestion rei ke ga ba upai ba community mar ngawan ban represent ni ka voice om tang jong khanam rei jong ka constituency ba jong ka jalai ba kalong ka ji community ka dei ka decision kam dei ka assurances kam dei ka suggestion rei ka dei ka decision de ta dau hi claim include yang apo committee ngam don por banya keren nomor kini ki prium de bang evict de bangi be iki de bangi kendang iki de ngi ban relocate ban supan kerja tangi kita iba song hok song nia ki balong try hatu jaka ndrei ya kitu pat iba song be an ke government ada kadon ke gods subha ai nga ta ke department go bangan de ban bat bangan pen i la ke jong ka kamram ku pai ba ki la pai kum yangi ku balong ki MLA balong ki nong thawan balong legislator de ki aktor banyale political drama mo de lor ta nongrim ke jemut ka bang aku abanong kalong ba ya kitu iba song kita ki illegal settler pa ki ong suai ki ke por san sing ni posing ni arposing de kimle air ka por le ka por bat mentaru kawan ra pat sakawai pat ka problem ka bang haban keno e government jika ban ai security ban ai ke jing sengan yada yang ki try muluk ayada pan ban ki wei da ka ba
Peniang hang tu di security borok 24/7 borok shisngi borok CTO borok shibanai bat daki senem sau senem mata. Kadai. Tibat lah khang no itu kulanti banyai man passing through dia tak tahu ke create congestion ni manu bersim ke jika create kade government kade bersim jika create beli mano ke government jaka bukan ke problem solver ke kelalong penban ke problem creator dia no pan keno mo tiga ni ke selong ba sakawai dia kalong ba ke bai tanat ke beauty jong ni kalong ba ke jing thumu ke ba ko ban pen kriya iki kalong ban pen itanat ban te ta multi complex parking lot mo ke ban serve ya ka general public hang tu gila benda tang spa yang aspa yang mo tenrei kan ni pakala serve deki hajar bar kan ni ru lada ka government kam no di kam long serious ngaung bakadon ki isandet ka deal ka bale si don ki businessman tu san riu shpongut ki use pat ya ki way pat bakin long ki ban longom kasti banyada ya ki dari syak penokam pat dah ki break bariang